Hato Imran Khan ula syak peniap hapo jong ke petok balai ki ketemah poying ke syirkai bha hapo jong ke tei keri ha Pakistan mentah balai u Asim Munir udan mentah pedeng jong ke jingma ke bekrau ki katu ke di jing sisa hapo jong ke ri ha Pakistan udan we ubru uba kam halor ban ya ke ri ti sensha ne ya ka an hapo jong ke tei keri ne wat ya ki bor sipai bat uta dei satia ubru uba long tang u politician bat uta udai u chief of defense ya ke ba ula dap ban penbenai lade ba unlong unong sensyar uba don bor hapo jong ke tei keri ha Pakistan bat uta udai u he sipai uba longru uklido jong ke an hapo jong ke tei keri bat ki babon gi tep ya ke kerteng jong u bat uta udai u Asim Munir bat uni ubru menta udon ha ke jing thakli ke syirkai bha bat udon ru apdeng jo ke jing e ke kraw namar ke jing sawa jo ke kerteng jong u Imran Khan hapo jong ke ni keri menta bat ki babun ki pajba kila sedang ban khi hapo jong ke tei keri ha Pakistan namar ki babun ki ngej ba kim sham ladon ke nu kudu ke jing pensisa ya ke jing im ke jong Imran Khan la hatu udang im lani ulayap haba udan hapo jong ke patok baro ke ri Pakistan katib ba ka jing poi jong Imran Khan ha usnam hajar arpulai hapo jong ka patok ka dei ka jele bat u Asim Munir namar kidon kidaw simat ki jongki hagba ki bahaying asam jong Imran Khan ke lekren sai ba kim tip shu la hatu Imran Khan udang im lani ula yapru namar ki bor penya jong ka tei ka patok kim syam la syak satya ye ki bahaying asam lani wat yu nong saj an ujong uru bakin yo alat ban lejngo ye u hapo jong gate ke batak ha usnam hajar ke khandai udai u Imran Khan u bala wengno yu Asim Munir kum u chief jong ka ISI jong ri Pakistan namar udon ye ke jingsha keno ba udon ha ke jingbam sap ke jong u namar kata kini ki arngut ki noyalam hapo jong gate ke ri Pakistan ki don ye ke daw ke bakraw hapdeng jongki hadin rusnam kane ka daw kala klalong ka daw ka kraw hapdeng jong ki ni ki nelam jong ka parti jong Imran Khan bat u noyalam jong ki sipai u bamenta u bala thmur u ban penjak klub yu Imran Khan bat u ta u dei u Asim Munir namar jong ka jingsha pensitom ben jong Imran Khan hapo jong ka patok menta balai u Asim Munir udon hapdeng jong ka jing thakli ka syirkai bha bat menta u Asim Munir udang berkhat lahatu un pelatnya em yu Imran Khan na patok ladau Imran Khan un like dapatok un sanang klan syusyu barbaki paj baru ken selek persa ya u Asim Munir lada un i hangne hapatok un sanang kraw syusyu kum unelam jong ke jaj penriu patan namar ke jingdon je ke jikan ad hapdeng je ri Pakistan bat ke ri Afghanistan namar kiri ki jaj penriu patan kidon habaro artli ki khaput jong kiri ki artli ri bat kira syatar ket bha ha ki sipai jong ke Punjab namar baki dei ki Punjab ke bala sensar ye ki bor sipai menta hapo jo ke tei keri ha Pakistan bat kini ki jai benru patan ki snoba ki dei ke syak pensitom ben ha ki ki snam ke ladap nagalyang jo chip star jong ke kaiba pak tunwa ka jaka ya ka baka patan ke sensar bat baki aise seru ki long ki batelot bha hapo jong ke jela bat saga wipat ke jing namar ke jingpi hoin jong ki patan persa ye ke jingkar jo ki Punjab om tang ba ki khaiba pak tunba Hanrei kala jero hapo jo ke jela ha Balochistan bat kini ki jinge kiba la satia ban weng dau Asim Munir namar ki don ki an ki bekerpang ban ai ke jeda ya ki tei ki jela kumta ke jigat ad hapreng jo ki artli ki ri kalolong ke syirkai bha nadu ba ka kin hun sinking etir kabal tip ya ka de Taliban kalong ke khlain bha hapo jo ke tei ri nadu ki snam shejar khandai spa khandai pho tartar lada khain tang house nam hajar arhuar kiladan hadu kumba artli ki jing persang jong ke sarkar Taliban hapo jong ke afabul daga bagla pen khainru igi kendon sang yasiat bat ka tarik Taliban Pakistan lani ke TTP kabal ya krenru baki bor sipai jong ri Pakistan hanrei ke je kren kam syam la sei so AA bat ke je sang yasiat kalene tang kumba hapo jong ke saubana AA kumba kalong menta ke ri Pakistan kadon hapreng jong ke jing sedang jong ke jikhi halor ke jing syak set patok jong Imran Khan hadu kumba khat saus nam halor je ke jingsa kena abola pen khainye ke chispa prapon du turgi kendan hapo jong ke tei ke ri ha Pakistan
Handrai kumba kalung mentai ke ri Pakistan ka don hapdeng juga jingma ke khrob ha namar ka jingbitar juga pat ba nong kersan ha galeng saudong jong ke te ri ki balong ru ki nong kersan jong Imran Khan u balong ru ha juga por kumu prime minister borim bat unoi la kai cricket u balapan poi final let's say ye ke ri Pakistan ha ki di snam ke beradab balada bakla ke ri Pakistan ka sakhi ka thma po ying ke shir khai bha halor juga jingbom sha juga jing bisar hapo jong ke te ri nagamta jong ki bahai hasam ban lek pe yu Imran Khan haba udan hapo jong ka patok kumta ayu ber ka ai banjia tung nang ya abe ki wepat ki khubor ha ki por ki banwan khuple sibun ta thadu be kendu ha ga wepat ka video